Ki case kiba thymmai, kiba long positive, haduh mynne 1 baje ki long 39 tylli. Na kine ki 39, East Khasi Hills 27, bad na kine ki 27, 11 ki dei ki BSF, hynñiew ki dei na poh Armed Forces, khyndai ki dei kiwei kiwei. Ri Bhoi District lai, East Jaintia Hills District iwei, South West Garo Hills District iwei, West Garo Hills District hynñiew. Na kine hynñiew, ar ki dei ki BSF bad san ki dei kiwei kiwei. Ki case kiba long active haduh mynta ka sngi, kyllum lang baroh ki long 766. Na kine ki 766, hapoh East Khasi Hills ki don 446. Bad na kine ki 446, BSF 80, kiwei kiwei 289, Armed Forces 77. West Khasi Hills lai, South West Khasi Hills iwei, Ri Bhoi 103, West Jaintia Hills saw, East Jaintia Hills hynriew, West Garo Hills 189, South West Garo Hills saw, South Garo Hills ar, East Garo Hills ym don, North Garo Hills phra. Kiba la recover mynta ka sngi ki long hynriew. Bad na kine ki hynriew, hapoh East Khasi Hills ki long saw, lai ki dei ki BSF, iwei na kiwei kiwei. West Garo Hills ar, iwei na BSF bad iwei na kiwei kiwei. Bad kiba recover haduh mynta baroh lang ki long 685.